hadin wada bena isyadat ki manbei wa ki konkenro yang ke East Janjay Hill District ha ki pulit yang ke East Janjay Hill hepor wa peman ya ka yalang pajba wada peman da ka Meghalaya Cement Limited hapot company chna cement KWM Hathang Sky Narpu Elaka East Janjay Hill District Neliang yang ka Saint Hito West Janjay Hill District ane kesni aru pratrik ubnau pra ajar artole hapo yakmat Presiden Khenro wan biang pulang da biaki da ki jingtho ha ka sor juai wa kiwi ki thau yang ka West Janjay Hill wo maham yawro ki dukan wadai cement wom hoi de uthit udai de ki yong ka topsem cement kat wom phudep pembat ya ki wa auri aura wadami ha ka arso trik umrau pra ajar arhole yu ong bemi ki auri aura hadu wa chadat ki kethai na ki daw wa hukum ki bru yong ka topsem kamte ka senhito da maham jurko ya ki bru yong ka topsem ki barjala womto usim ka buki nei bha kani ka khandaw ka chiap man ka kayong i womto kayong ki takamte kerpat ka senhito ya woro ki dukan ki wadai simen nene ya ki pajba ki wethet snyau bahagi wo ya krek lang wo ka sen nei menta i bha i met yong ka ri wo ka jai bru ka yong i lade i wom ya krek lang i dau cha le ben chuchu i ha kini bar jela takamte ka sen da mahamjur ko lada ki bar jela lada snyau hangai lanang le i ni kam baman yong ki ka sen tok nang le go di kam i warap khor Hathang Sky niru lepok West Janjay ngila persyak ya ka jinglek don bor jongka top cement kumbapila yo yang kay no apology no top cement boycott top cement no selection no top cement kay ka bangi pensngaw mo kumbangila likha ya kanega postar cheki habner bapet dan kila buru yang ikut kali hakano kanong ren mir bakai ting balajah to yako opsinan kala da kini hika ki hardware kimia trelang ban ni ki khol jong briu hnya tra hnya skum beni bakiru ki don ti ban pha sho pha bom ni ki briu jong khun jong ki hnya tra hnya skum hangte hako top sinan eko briu kalong ka ba ipla no ki don gitu ki briu jong ka an kibadero na po jong ka briu hnya tra hnya skum tang baki yo ban phong uniform ki snow bakim de shu ki kun jong kita lane jong briu hnya tra hnya skum lada kita dei kita kun jong du briu hnya tra hnya skum bali ki sho ki bom perdok nasnam ajing sisa ke jing persa jong ki tam tam ai nama persa don kedaw nene ki don ki jinge ajing sisa kila dei ban ikram pat ke jing clear nya ka public hearing hante kedai nila pi bha ma baka ki barakti ki dei tang ki dekha sudah jai benriu jong ikin om don hangto kila syak bom syak syo kimyo asu ban le situ dekai ka kubor ke basai bangi ong ngingin boycott ya ka top cement kat bekem la ban ai ya ke jubab ke bebiang dan ya kita ke ordar ke bebiang nak benta ketua publik ring tang kita